Ka sorkar jylla ka la buh ïa ka jingkyrpad ïa ka seng HNLC ban ym ïeh noh ïa ka jingïakren ïasuk hapdeng jong ki bad ka sorkar pdeng bad ka sorkar jylla, da kaba ong ba kane ka kynhun kam pat ïakren shai bad ka sorkar jylla shaphang ka jingthmu jong ki ban mih noh na ka miej ïakren ïasuk. U dkhot jong ka cabinet bad u nongai ktien ka sorkar MDA kaba ar, u Bah Paul Lyngdoh, u la ong ba ka sorkar ka kloi ban lum ïa ka jingïalang ba kyrkieh tang shu wan phai u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma bad u Symbud Myntri Rangbah ka jylla i Bah Prestone Tynsong sha Shillong. U la ong ruh ba yn mynjur ïa ka jingdawa jong ka seng HNLC ban pan map. Return to the negotiating team. So, do we see any meeting in this regard of the state government meeting up with us? Oh, well, since both the Chief Minister and the Home Minister are out of station, I will not be in a position to say much. But certainly, the government will take a call on the matter, and it should be happening very soon, once the CM is back. Ka program pre-recruitment training na ka bynta ki